Ka Voice of the People Party mentakasngi ka arpo arterik naitung kalapha shiti sya ka Deputy Commissioner ke East Khasi Hills bantuklar ban Sahngeh ya ka Jingtih Khyndew da ka Kompeni ka Nhidcl. Ka VPP ha ka Khyndew tarik naitung kalapelong ya ka Jinglet jingo ya ka Shnong Maushun banwat Jingtih halor ka Jingeh bagi patba ki ya kendu habaya day ba ka Jingshim jong ka Kompeni na ka benta banchna penhe ya ka surok na Shillong Shadawki ka NH40. Presiden ka VPP uba Arden Mila Simon ha kerwa khubor ulang ba kani ka Jinglet jingo ka VPP kalala ba ka Nhidcl kala pelong ka Jingtih Khyndew na ka jaka ka bamshem la ai jing menjur ki try jaka bat kilayat persya ru ya ka rai jong ka darbar shnong unong ilam ka VPP ulang ba ka Nhidcl kala penjat ru ya ka tu ka ni ki jaka jong ki nong song shnong ki bamshem la ai bor na benta banchna ya ka surak ulang bakini ki try jaka kila dap ujo dak ijahar persya ka Kompeni ka bala penjat ki jaka ki ding bat ki jingtung ki jingtep ulang baka darbar shnong kam persya ka jingshna ka surak henry ki kwa ba ki dei banchna na ka surak bladan lupa.